kublai pi baro ngip diang so bhai pi shakani ka thup khubor mata ka janmit shwa bangin sedang tung nya pha shwa shakimat ba kongsan penbena Menteri Rang Badu ka ri banjai beteng ya ka skim Prime Minister Garib Kalyan Ana Yojana tat hadu ka bakut jong banai nai wing penmi kendon thamai ka sarkar pedeng ha ka jingpen jinsur ya ka jingkhang dam ha ka wat ka baar om patsha trei kam ya ki rail metro ki school ki college ki cinema bat ki gym kieu ka jingdon jong ki bakot na ka jingpang COVID-19 shaka riu phyo na ka shispa ha ka ri nang kieu ki bayo pang thamai ha Meghalaya bat pentrekam ka sarkar ya ka jingkhang dam hakikat tu ka ni ki jaka hari bhoi ki badon markhab bat ka jilla Assam ki khubor ki babnia Menteri Rang Badu ka ri Narendra Modi ulapen bena banjai beteng ya ka skim Prime Minister Garib Kalyan Ana Yojana tat hadu ka bakut jong banai nai wing ya ka ni ka skim la penmi hadien ka jingwan link shop jong ka khlam COVID-19 kum shibanta ban sam e ya ki jingbam shaki briu ha ka bala penlut hadu khandai pho hajar klur tengka haba ai jingkren shakari mata ka janmit Modi ulaong bakumba prapo klur ngut kinong shong shnong hakari kin yo e ya ki marbam ration shakumba san banai linter hakaway pat kalyang Modi ulaong baladangi pet halor ka jingkiel jong ki bayap na ka jingpang corona kari India kadang duna habay nujor bat ki way pat kiri ha ka perthai Menteri Rang Badu ula benrap ru bala shim ya karai ban pentrai kam ya ka jingkhang dam na ka benta ban yada ya shibun ki men sim brio ka sarkar pedeng kala penmi ya ki kendon bathamai ha ka bia dei bat ka jingple ya ka jingkhang dam ha ka wat ka baar ha ka ne ka wat la ailat shu ya ki babun jat ki jat kam ban sedang biang ha ki jaka ki balat na ka containment zone kini ki kendon bathamai kin sedang trekam na do la shai ka sngi katelong kaya thuru ba ondang yai beteng ya ka jing perking haki jaka ki bahap hapo ka containment zone hado ka lai phuai tarik ubnai nai tung katanat ki kampo yeng kala ong bala pen kre ya kini ki kendon bathamai katkom ka jing ai jing mut jong ki jilla bat ki union territory ki bia ha bat ki tanat ki bakhmi da ka sarkar pedeng ka sarkar menta ka sngi kala penbena baki bakot na ka jingpang COVID-19 kila nang kieu da ka shilak arpau hajar ngut ha ka ba ki bakot baro kila poi shaka lailak lai pusaw hajar ngut hakini ki arpusaw kenta bala dep palat khat lai hajar ngut ki briu kila kot na ka ni ka jingpang katba ki badang don hapdeng ka jing sumar kilong arlak khatsan hajar ngut hakaway pat kalyang hajila Meghalaya ka jingdon jong kinong pang COVID-19 kala nang kiu biang hadien ba uwe ubriu ubadang shuwan pai na Assam lalap ba udon ya ka jingpang COVID-19 hakli riat menta ka sngi katkum ka jinglum jingtip bathamai ki bayo pang baro ha ka jila kila kiu sha ka san phuar ngut kenthop ya saw phuar ngut ki bala kot khandai ngut ki badang don jingpang bat uwe ubla du no ya la ka jingim namar ka jingnang kieu ka jingdon kinong pang COVID-19 ha ka jila Assam ka sarkar Meghalaya hinin ka sngi kala rai banjai beteng ya ka jing perking ha ka let kawan na ka way ka district sha ka way pat tat hadu ka khatsan trik ubnai naitung ba la pentre kam ru ya ka jingkhang dam hakikat tu ka ni ki jaka hari bhoi district ki badon markhap bat ka jila Assam kum kala jingyada na ka jingsa priang jong ne khnyang jingpang usimbut Menteri Rang Ba ka jilla uba Preston Tinsong ulaong baka sarkar kalarai ban omsha ya ki dukan ki badon harut surak ki bahap haki jaka khaput bat ka jilla Assam bakin ple kata na du berni hadu rani kaban sedang na du lashai ka sngi hadu ka khatsan trik ubnai naitung hakaway pat kalyang ulaong baka sarkar kalabatha ru ya chief secretary ban tho asya katanat ki kampo yeng ban pen sange no shwa ya ka jingpha shipai badru iki officer jong ki office ka sarkar pedeng namar baka jinglong jingman hapo ka jilla kampat long ka basngan shops opening of shops right from to Rani side near the airport up to Rani all along the roadside which is interconnected with Assam has to be closed down with effect from tomorrow onwards till 15th of July.
We decided today to request the Government of India through MHA, through the Ministry of Home Affairs, to kindly keep it on hold the proposed transfer because the situation in our state is not at all conducive. Usimbut Menteri Rangba ke Jilla uba Preston Tensong hinin kesngi ula pentip baka sarkar Jilla kadang yai beteng ban penpoi kinong syong shnong kiba sakut syaki Jilla baper hakari tat hadu ka khat santrik unaitung tangba ki happat ban siau hi yaki bai lek bai wan haka wei pat kaliang haba jubab yaki jingkeli jong kinong yalam shnong bar ki wei pat ki seng 3 months ngobha halor ka jingple biang yaki hotel nadu ka shitarik ujeliu uba Tensong ula ong bala syem yakani karai halor ka jing ai jingmut jong ki babun ki deputy commissioner haba penpau baka sarkar ka sngo thu ya ka jing sngo sier jong ki patba yo ka don kanu ka jing nang sapriang jong uniu khnyang jingpang uni menteri ula ong bakat kum karai la sha tang ki hotel ban ple henry ka sarkar kadang khang ki homestay ki guest house bat ki jaka jungok kai bakin ple. Transportation to be arranged by the government will continue till 15th of July 2020, but it should be on payment basis. Kayaw kabahedu ha West Khasi Hills, kayaw Nongston, kabalakang manta la lai banay kinti na kadaw jong kajing khang dam, kala ple biang hanin kasngi. Kajing ple biang yakni kayaw kalong hakarukom jong ka odd but even number. Kum shi benta ban buat rinti yakarai jong ka district magistrate but ka office jong CM ka hima Nongston. Katkum u secretary jong ka Nongston Market COVID-19 Management Committee uba BCM ula ong ba kajing ple yakni kayaw kan long ringkat ki kendon ki pa perking bah. Ula benrap ru ba yamanta on sha shwa ban ple tang yakitu kidukan ki ba day ki try na Nongston. Barang kalian juga sarkar waktu untuk nyawan beli suatan ketuk ini teli gitu kan. Mila le ki number ki odd event number ki paiba ki nongsong dukan kamtam haki di sini iba don share tak mesti mana rela pada pada rela mod office yang sin mai i kata kemensim di rela jong ki nongsong dukan baro kira sementara atau seni social work buat laka dan kecil jong kamar yang akan dikasih totem beradat handai isya kata kecil ston jongki Kador bar shnong tempang yaw musiang menta kasngi kala penlong ya ka cleaning drive kam awareness program haka yaw musiang da ka jingtmu ban penlong ya ka shnong ka thau ka bakhuai basuba bat ban khanglat ya kinong de madan ban de jingde hakilinti ya kijat hakane ka program la wan banya shimenta da baro ki khle nong sin shar shnong hapo ka shatri jong ka sinjuk ki rangba chnong ka sen right jowai ka tanat pulit ka CNI ka Jowai Shillong Tourist Association ka Fire Service ka Jowai Municipal Board bar ki we ki kinhun kane ka jingpan khu yo ka longru kum shibenta jong ka jingpan kre ya ka jingle niam be ding klam apat nginya pechwa ya ka jinglong jingman ka sun beneng ka jingshit jing kreat ha Shillong kalong arpulai point iwe degree Celsius sa kapor step khatpra degree Celsius sa kapor janmit ka jing ngam ka haw kalong prapunyaw na kashispa ha kapor step but khandai pulai na kashispa ha kapor janmit ka jing hap slap kalong iwe point saw millimeter ka sun beneng kan dumlo a Shillong bat hakijaka bamarjan ka laru bandon ka jing hap slap bat ka jing tiet uperthan Shwaban penkot nginya pai biang sa shisin shikimat bakongsan. Penbena Menteri Rangba du ka ri banyai beteng ya ka skim Prime Minister Garib Kalyan Ana Yojana tat hadu ka bakut jong benai nai wing. Penmi kendon thamai ka sarkar pedeng ha ka jingpen jinsur ya ka jingkhang dam ha ka wat ka baar om patsha tre kam ya ki rail metro ki school ki college ki cinema bat ki gym. Kiyo ka jingdon jong ki bakot na ka jingpang COVID-19 siya ka riu po na ka shispa ha ka ri nang kiyo ki bayo pang thamay ha Meghalaya.
Bat pintrekam ka sarkar ya ka jingkhang dam hakikat tu kat ni ki jaka hari boy ki badon markhab bat ke jela Assam. Parlok katu ngilapoi syaka bakut jangka tup kubuah jingi mentaka janmiet haduk bang dia syambiang bat pi la syai ka sngi kublei pi baro. Namaskar, this is Amitabh Bachchan. The novel coronavirus or COVID-19 disease can be stopped together.